I hope with the support of members that one day, just like while I was sitting here, from day one, hearing our friends speaking their own language, how I wish that one day, very soon, that you will also get to hear the language that I speak, the Khasi language. Nakajingklat kandet u Dr. Ricky A.J. Singkon u MP ke Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency hagajan miet jong khat khandai tarik rampang arjar arpun riu lala ban yos ngau ya ki sur na ki babon ki nong mikman jong kane ke jalla ki bala penpau ya ke jingdo nong ka bakrau nakajingklat no u Dr. Ricky A.J. Singkon Hashwa bau Dr. Ricky A.J. Singkon un penyaso syaka kamsan perthai ulalong kum unong hikai hak North Eastern Hill University NEHU labon snam Mat kumta ban sngo thu kham shai halor jong u hakapor bo dang shakri hakate ka kam na kalyang u Shillong Mail ulayo Jingïakren bat katu kat nengot ki bala Shah Hikai hau Dr. Ricky bat kum ju ru ki Ïatreilang bat u haka Jingïakren bat ka Dr. Shimti Kharmau plang ka bala Shah Hikai bat ka bala Ïatreilang bat u mentala arpos na mai kala ong bau Dr. Ricky ulalong u hunmen u badon drink kat bat ka haka no kapor bat ulong u bri u bajam not bat u basngored Kalau ang baga jingkwa jong Dr. Ricky panrong siya kakam sa hima kaday na marga jingis na jong u yaki brio ki basa hanong kendong bat kata kaday hinyaws na menswa. Nalor kata kalau ang ru bau Dr. Ricky ujupan pau bau dan hakakam hikai na marki kena kat ba ka mensim jong upan kayat siya ki pat ba. Ay Sir Ricky mala ya mingala ithui ila arpos nam. Ngala long student jung house name 1998 adu 2000 and after that tinga join upon NEHU house name 2005 and katakapor then we are colleagues so nadu kas sini ka beningkong himang can do isa as a teacher and as a colleague ngala bi ilong ubri uba shampang ilong ubri uba ibalong kajing long jung ilong soft spoken ilong basuk thu kajing jing kiwe isngap ke bapi kajing bapi dan ikloi penyarap ke bapi dan api tengah labah kapor pangadang long as a student ilong ke encouragement iarap jing mut yapi komnu bapin le jing kuli komnu bapin hiyo bapin posyak kamat ni ana kapor ka bangala long as a colleague aku tu kapor ngakan mangadang li artat ka PhD then side by side ngaklim shin study leave then side by side ni Hikai lang ajo kapor ngakan ma bisa yang shimti la da fidon kam kan no jing yarap ngaklo benyarap pi ka ba fidang li PhD ti yang pila ban pen yele ban tho exercise ti ki class ro waju guslai ti ngandan himanga benyarap pi ti kum ila long kum men yang ha ni apa ka department Namar ke ik jing ka bangadon ha department ke dia isa hi bangan pli jumot hadu mentai ru hadang pratri January February madak step ekran bidi pangki kam ki bede bi ki scholars ki kam bede bi department idang ai bon ki jumot yang idang ong yai tre yai wat ki jing tip dari yai phone yang ada fidon ki nu ki jing te mentang sngoba ka jing klat jindet jung galong ka jing du bakhrau yang asim beti dan galong ka jing du bakhrau ki department Depende berkat ya kecing IT jong ya ka jing bha jong ka state berkoweru kataro kan de kowe kecing du bakhrau jong state namar ba isai ong barobori shuti ong ba nga pet ya ka jing long jing man jing ibrio sheri nong kandong ong nga isen pala shuti ong kadena ta kata banga kwa bangan rung siya ka politics na mga kwa baka nyarap pala yaki na mga banga isen pala yaki tang ka dyan bikin pong dun tang ka light bikin tang dun yung nata ka dawan ha rung ha kani ka profession ka na mga nyo banyarap mga li na mata ka jaki titang ba wala ka taro no hi ki kam jung bide ha ni hula da idang de only ro tamalong iyay budin bet iyay yarap yang ya berbol da de ki kam hijam de jong ka department Tuk mapi ong arpus nam pilai itu bagi tu. Ini bakani kecing ya na jun liya tulti sa politik satu keladon kalau no kecing ya kerja aktif ni kan mapi bayar lah. Nak yong ke penting kadon yu kata kecing poin ni sa politik nak kami kai. Katakan kecing kuat kecing ong jun kalong ba ong ba keladon kata kecing khot. Kaba nadu nyong senam manusia akan mau.
impat decide be in I tang bana nyos na man syang akan mau kadai tang hadian baklat ilo jong I kram berbori kata yang banga kata ka mensiam ka bangandon hang ni hapo ka hikai kadai tang nam tak kima ndre kata ka jemut perkat jong apar ka ya ji kipat ba yo nga I kipat ba ngakwa ba kipat ba keleng sodong jong ni ka state kin yo benefit ti yang ya kata ya kata hi kadai ka daw ka ba pelong yang abangan tang hakini kisnam shabi imyeng ki MLA dan isa yang ki MP di shwagi ti kisnam hi siang ba ngan I ka department ngan I jendet on mangan I sendan dai tamba ngan let ngan yo bangan le I na manta kari pat na manta ki jai ben re kata hi kete ka wei ka ba I kloi ben yaram ilong iba ai ki jengmut ki perkhat ki semphang ki jeng I pen prong ha ki mensim jeng I ka bangam la ban klet kolong ba ke ka bajah ka jing jong pipi ben IT ba ho ble ta di ma I ka ba kok sam tam ka ba phimla ben chubat ke ber khat phimla chubat lut hala ti ka ma pi ben IT u ble te la da phila bu kita ki jing ki jing IT jong pi te ka mut kan shoh u ble un pen ya kam ni ka jing jong pi I se pen doi berbo ki kun jong ya ilok jong bi ipang kita ki bang songu I pen ha ka jing puli ka jing puthiru pon ki bla jing mut yang ka po dona le PhD klairap yang asikat deh so kini ki arko snem shisha ki long kita ki snem ki bang ayo jimen to sikat deh ya nasa Nakaliang kakong Amy E Nongpur kala ong bau Dr. Ricky Uday Ubri ubas ngoto bat ubakloi banyarap habadan ki jing om tang ha kapule puthi henrei haki wei ki bentaru kumju bat ulong uno hikai ubaya lam hakalenti kabadai Pi honga join ha department ha usnem arhajar arpuar kum scholar kin ayo ha serki di supervisor jonga kejani jongi em Jingïakren ti jongi kalong ba kajonga ba po jong isa kalong ka ba nga ingu yu bladen ningkong ba ngayo ko mei namar ba longa ngamde I full time scholar ha department longa dan kakam Hikai St. Anthony's College ro ti isa ide long isong thu ti kaching ka banga ngasem nambar ngan hab ban pati ka porma hayeng sa college NEHU le isa im judi man ya kata ka porken isong thu ipedi long iped yang naka perspektif jonga ti mde nakatang nakaliang jong inong Hikai ti ilong ipakloi bah banyaram ha kanu ka klemat kanu ka jing ka banga matru long ilong ipakloi bah banyaram but kejingrap jong ikam day tang ha ka academic long willing kin man yarap ha ki jing ka bangi syam kin ha Jingïakren ti ka jing ka jong iro te kum ki te ki jing pi kendo ha te ki por ma pitam hang ni pe honga long ngade ka brio ka dan kon nak ti la ka jong family ti ban join PhD kalong ka ro kata nomor ba ngahap ban lit ya kakam ngahap ban bo penbiang ka attendance shane ngahap ban le ki kam shane ro ka chuk ko por ngadan ki kon padang red ti ngade ro ko kon khado ngahap pe email pa ti kalong dan ki khap ki khlemat ki bangamat ha jing ba hateng ki pang ki kon ngamyo ki manwan shane hu tang ba attendance kalong compulsory Re isari ki to ko im long demanding ti long very understanding to the point ba mde tang bi song tho isem ka porte ban tip ban klianga or belai emi kon jong fi stam kom no et ho kerteng kon jong fi and dwai na benta jong isem ka por ban dwai isem ka por ban song tho isem long ilong very very understanding ken bangam longam la ti ban siok liang Hakawai kaliang kakong Amy kalapan paru bau Dr. Ricky AJ Singkon ulapan ilanti ya ka banjet ya ka topik female headed household hakabaya day bat kajing puli PhD jongka nakabapen pau bau don kamansim isnay ya ki longkami ki babasa marway halayeng lasam kalau ong ru banakajing ay mansim u Dr. Ricky kan yai beteng hakani kakam bat ban pay siya katong ka bau Dr. Ricky udon jing temu
ka topik jonga gade jong gade kabang pule kini ki female headed household ma de balingi wan haka akani ka rai ro te bangin le ekani ka topik gade ba ta ka jingi I jangai jong isariki kin be isariki a hopo bangi rang ya jet ka topik mo I ni le ka ta work life balance ban balance ya ka personal life ka work life de ki jangai jong isariki bre ka pan song tho ken nga ba I onglong kom no emi lada ngi le e kini ki female headed households ka de ya gitu ki rio kan thei ki pam dan lok sho ki ba shong marway ki ba support he kan ya ki khon mut ka jing kit ka jing kya ka jing ba ka jing e ka jing shan bara khoi ka le lo khatar peng jong ka kan thei ken ti oinga pet se khari khasi jan dia jongi ong pet ka jing kan rei yong asong si ado kata kata yong bele yu ba kini ki rio kan thei long ki pam dan lok sho ka jing sha e ben ki long la ka long ha ka ba yap ne la ka long ha ba shu e ki eng to dan ki rio kan thei ki pa shu yo lo kum to klem kam mo kum to ki khon ki ti te ka jing e ka ban me ka kan thei ka rio kan thei ti ong am song tho ki ong bele ka pon pla ka ne marha all over India ka state of Meghalaya ka 1 second despite being matrilineal society ti ong ni kwa I ong akwa gen man wa de ka daw bale ti ong to se inyale ikene ka topic tang to sa inyale ti mentang irang ya da ka jing isne play mo jing kar khu jang iro mentang na jrong hopefully kingan pendap no mentang bat ngen poi sa ka thong ken ko kata apa ne mi phi long ban sngo no war ba kham tane ka topic la jit mai la I no padesh tek po kakta palat hi namar ba long kijing ya lam linti ka di jong I fi tamba wala ka tarong nganom ke fa pa ken kamot yang ngan coach dang linti an pen poi sha kata ka thong ka ba I ithmu bat hado bangin dala ke man dong umdi tang bukan syukut tang man tla ayo e ke degree kumbe I ithmu yang ba sising singin sele kini ki awareness program ba ngide ban pelong kini ki kamtam haki nong kendong shaki nong kendong kin long ba lakim date ban shu ya shong kum to kanang ma nama ka tu ka jing ya pen ka shu ya shong kum to ka jing ya song tho jing mo jong ki ar liang kor em ka pelong ya kani ka rate of female headed household em bakan kan long very high kin they should make it legal kin kadi ban dan ka jing ya tho ya tar kin mut la ka sham ka no ka jing e pinya khun dei pendap ngan kon ngan pendap sa ngan pendap ki kam ki paulat na barok ki liang umdi tang ha ka tho ka tar long umdi tang ha ka academics of pa ka kam ka bangi le ndrei na do ka jing long jong I hi ka pen I long lead by example de as a teacher I belong very constructive I ki jing Hikai ki belong ngimpoi perkhat mo ting ngimpoi jingmut je perkhat te bangin perkhat chata ndei isai la poista ndei dan ki kapade ba long ka jingide de fe ka jingide jong I but ki khna em kom kalong ba ki long very approachable judan ka sien ro ba ada ki bakla ki khna in pinle ranti in halai ki khna in ri khot ki shakndong isneng ikrau ki but kapelong ki khna ba what hado ba kin dala pas ro kidan ngi belong in touch with isa long lai I kan first hand kum tung lai I long ki kala ka bomut te jeng long jong ki ro kidan ki ba isa ilap mo ki example kidan ki khna bi lap ki be di abam ro am ti sa bre hang to khamat imju ong I nei I khot kin I sneng I krau I pin I hado ba kin kala ka bomut ka jeng em ko jong ki long brio man brio kin ki long ki te brio bre kin Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai kan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia.
kan nutrition bakam bhak ka jingim bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka Shah plus f menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya